Kani kede ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana. Kimat bakongsan jong ka khubor. Ban penyo iki dawai ki berem dor ha ka dor ka batat tam kalong ka thong ka bahakmat e jong sarkar India ong Menteri rang badu Narendra Modi. Bu jengkeli Dr. Celestine Lingdo MLA ka Kongres na umsning ya ka jingbam kran shai ka VPP halor ki jingpen kala baka dawa ha ka reservation policy. Pendram jor ka chairperson jong State Commission for Protection of Child Rights halor ka jingsha thambor ki khatsan ngut ki khnarin hauri runar ha West Khasi Hills District. Bat ngolem ka dorbar cabinet jong sarkar India halor ka jingdo e ki jing embryo ha ki jing snam ha Manipur bat ha ka jing haprel ha Odisha. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu Narendra Modi ulo ong ba ban senai ki dawai ki berem dor ban penyo ki pat ba ha ka dor ka baduna tam ha kelengkari kalong ka thong ka ba khmat du jong sarkar. Haba aljubab halor ka jing tho jong Menteri Korbari Amit Shah lengba ka Twitter halor ka jing ajing bit ya 8,000 tali ki Primary Agricultural Credit Societies kata ki PACS bakin play ya ka Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Kendra hakeleng ki bentakari umuri ulapan pau ya ka jing ngos kem bakani sin jam ka barat ba ha ka cooperative sector kan pensuk ya ki pat ba ki ba em ki than nong kondong. Hasam karel kitmar ke bakit doyong kalakelan na kajing dukut kalentirel hajan Singara Railway Station ha kapor no pai sngi nen kesngi. Amsim dan bayap ni bamsaw na katigi jingja. UCPRO jong ka NF Railway uloong ba khatlai tili ki kamra jong katika rel kitmar kabawan na Asansol sa Tetelia Railway Station kabahajan Guwahati kalaya lat ya kalentirel bat kelan no tang Maria lat ya ka Singara Station ha Kamrup District. Dakni jingja ki jing ai jing sakri ki rel ki balit bawan ha pedeng ka Guwahati bat New Bongai Gang. Lengba ka Golpara kila Sakta bat buntli ki rel kila habya no lengba ka Rangia. Nakaliang ki he nong penia ki kamrel ha ketiga than kila let jurip ya ka jaka ka balaja ka jing haprel na ka bentaban maram onno kloy ya ki jing julor baro bat bakalet ka wan jong ki rel lengba ketiga lenti kan ya biang kloy kumba julong. Menteri Ketenat Peniak Lingsun jong sarkar India Jyotir Aditya Sindhya uloong bahakini kisan senam ki banwan kari India kan yo shu sa arspa hadu arspa arpu teli ki kat Lingsun ki bakentup ru ya ki heliport bat ki water aerodrome. Haba ajing kren syakilat pathai kubor hari Delhi ha ka jing dap khandai senam jong ki jing trekam ka sarkar ki bakentup ya ka seva Suhasan bat garib kalian dak bapai kemat kerpang sa ke company Lingsun usin dia ulong ba ke jingdon ki airport heliport bat aerodrome hakin ribu prat lagi senam nadu bakari kelayu jinglat lut hadu usnam arajar khatlai khat saw kalong tang new pusau teli bat menta tang hapdeng khandai senam ka jingdon jong ki kat Lingsun hakari kalapoi sa ka sispa saw pu prat li kabalong sispa na kasispa lani arsha ya ka e kabalalong haki hinribu prasnem. Hakasin jam kabalashim da kadorbar cabinet jong sarkar India hapo ka jing penia jong Menteri rang badu Narendra Modi kumusong knor kumsi benta na kirukom trekam ha kaban penki embat pentamai ye ki jing trei jong bunjak ki tena trekam henen kasi ka kabinet kala ajung menjur ya ka song pisa ka balai na ka benta ki kam kentiu ya ka BSNL ka ba ka jinglut baro balamang kalong prap kanda hejar sauk nyuklo tengka ka ba kentup ya ka ba pentrekam ya ka 4G but 5G spectrum na ka benta ka BSNL lengba ka equity infusion. Dagani ka song pisa balamang ban kenti ka BSNL kani ka tenat peniak telekom kan la ban nong ka way na ki jing trekam ki bala ban ai ka jing sakri ka baklem jing tut bat ru da ka jing pai khmat kerpang ban penia so ya ki jing sakri shadu ki jaka ki bakendong tam hapo kari. Kani ka khubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong.
U MLA ke Kongres na Umsning, Ribhoi District, u Dr. Celestine Lingdo, ulabu jing keli halor ke jing bam keren syai ke seng VPP, halor ke jing penkelai ki baka kwa ha ke reservation policy. U Dr. Lingdo uloong ba haba kalong kumni ya menta ompat laban sutu ya ke ke badai bat ya ke babakla. U Dr. Celestine Lingdo ulaban jeru halor ke jing dan kam ban pensutu da ke basai halor ki bakumnu ki jing kela ki badan kam ban wanra haki kendon ke reservation policy. U Dr. Lingdo ula kentho ru halor ke jing bam pensai Nisa umdum jong ki patba halor ki jing kela ki ba ka VPP ke dawa ha ke reservation policy bat ula penpau ke jing so benyau ba ke jing ki da ke basak than jong hedu ke seng VPP uba aden besai mon kala syukut no klem dadan kanu ke jing keren pensai patba nakaliang ke VPP. Ka chairperson jong State Commission for Protection of Child Rights SCPCR kakong Yaman Langs Im kala pendem jur halor ke jing sak thombor ki khatsan ngut ki khna red ha wei u ri runar ha ko ke Shillong ha than West Khasi Hills bat kala ong baki protection officer rengkat bat ki pulit kilaya saprang ban jurep bat wat ki jing tip babnia halor ke te jing ja ka chairperson jong ka SCPCR kala pentip ru ba kan salet chakate ke Shillong rengkat bat ki khot jong ka commission ha kata yo ban wan ban yo jing tip dala dihi halor ke ke bala ja bat ki jing long jing man na kate ki jing sak thombor ki khatsan ngut ki khna red ka kongs iem ka ong ba ka kubor halor kate ki jing ja kala pen kendit ya ki patba bat kala long ke jing ja ka basusi thang na ka benta ki khatsan ngut ki hebred ki belangat ha kate ka apot. Kador bar kabinet jong sarkar India hapo ke jengelam jong menteri rang badu Narendra Modi nen ke si kala penong ye ke jing solam halor ke jing du jong ki jing embryo ha ke jing senam ha Manipur bat ha ke jing habrel ha Odisha bat kala paru ye ke jing solam sakilong yeng jong baro kitu ki bala du no ye la ki ba ye beton ya kani le thu do menteri ke sarkar Pedeng Piyush Goyal. Habakren siginong patay kubor halor ki rai ki bala sim da kadar bar cabinet jong sarkar Pedeng hakawede bekiti ki jingja ugoyel uloong ba maria sedang ke jingelang jong kunhun menteri u menteri rang bado lembat ki wei ki menteri jong cabinet ki lepen pau ke jing solem halor ke jing du e jong ki jing embryo bat kadar bar la paru ki jing solem shaki bahayen jong baro ki bri ki bala klatno na ki te ki jingja kaji senam ha Manipur kelas sedang hakalai teri ujemang arhajar akulai baniki persya ia kejing dawa kedan schedule tribe jong kijat bendri meite ka Shillong Heritage Horse Show and Regional Equestrian Championship kabla sedang hakasi baar kelapoi sekabakut no aning kesi hamadan pulu Shillong ia kani kelempung la penlong da ka Shillong Recreation Ground Trust SGRT bat ka Equestrian Association of Meghalaya EAM. Kathong jong ni gelempung pen inami ki kulai kalong ban pen kre ban penlong ke Shillong kum ka jaka ka badan nam ha ka sports tourism rengkat bat ka jeng kentiu ya ka sports pen mare thong kulai ka ban kring ru ya kinong jong akai perthei. Ha ka ni ka kenti mita usnam ki dan arpu arli ki kulai ki bele shimenta ha ki jeng kop ki ba kenthop ya ka show jumping bat ka dressage. Lapan kot ia kini gelempung nen kesengi da ka jeng pen inam syong kulai da ka SRGT. Kumsi benta na ki jeng trikam hapo ka jeng long presiden kari India jong ka G20 hapo ka jeng lam kemat ka tenat puli putih ka education working group kala shim kongsan ban pen klan ia ka jeng lak trikam ka foundation literacy ka balong ka nong rim ka tho ka puli bat ka numeracy ka balong ka nyo ka khen leng ba ka jing ajing hikai ka bareng kat lang lani ka blended learning ha ka bidi bakani la penlong ya ki lempung jan bhagidari ha ka leng ka jela Meghalaya ha ka ba ki babun ki district ka jela ki la penlong ya ki program ba per ka East Khasi Hills district nen ka si ka penlong ka lempung yethu khana ne storytelling ka math mela ka TLM exhibition bat ka road show ha government girls higher secondary school Shillong ha ka ba khat art league school na ka district leshim benta ka tu ni ko kubor lakut ka balawan shapi na ka Akashvani Shillong.
समाचार प्रभात।